Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kaseng New Trap Youth Council, kalapan pau ya kajing persyajur, halor kajing terwa, jong ka sorkar pedeng, ban penkala ya kikendon, jong ka Environment Impact Assessment Notification 2006, ka baka sorkar pedeng, kalapan mi haka arpulai tereng, ubenai leber, mentau senam arajar arpau, leng baki website, ban yos ngau ya kasor jong upai ba, kijing ajing mod, bat kijing kanto na kiriu pokmat jong kari. Ban pen ngau ya kini kijing persya, kino ilam jong ka New Trap Youth Council haka arpu arterek mentau naitung arajar arpau, kilalai ai tiru da kajing tho syaka sorkar jela bat lengba kani kajing tho la dawaru na ka sorkar pedeng ban pendam no ya kani kajing temu penkala ne ka draft amendment jong ka EIA notification bat ban ai por khambon hakaba ki basakta na kajing wanra ya kani kajing penkala kin yo la ban persngau ya ka mon jong ki halor kani kajing penkala na leng jong i sengi la da pha da kamil shabu secretary jong ka Ministry of Environment and Forest adali ya kaban ai ya ka jing persya ka jong i jing tho ki jing ajung mut tu ne ha dei ba ne ti ha kaban kong ni pen pau ka jing so lo ngok khrau but ni question na ni bu dak jing kli ya ka motif la ni ya ka jing thmu jong ka ministry ba kumlu kin pen mi ya ka ne ke important dokumen ha ka por ba masin sedang kalau dau pen mi no ka ne but kawiru kila khen bet ba po lai pa nai nom don ba yakhi nom don no persya ti kimu ba pendep no ya kani klem ga jiklip jong ba ti ka motif kala ding lupa ka motif ba ngimla ban klian ka ba arpat kalong ba ngisio ban ai ko beli kerpang ya ka deli ai kot ka ba la extend ya ni ga ya ka por ka ban gos ya ka ba ki bubun nangim tangin ayo ya ban pha ya views ba ki suggestion the first demand ke jongi kum ka seng ni na ka ministry hi kalong bai ba ban withdraw no chwai ani question ka ba ka situation jong ka pandemic covid ka khandai kampat improve ani kampat long kum ka ba arpat ila de om ba kani ke di important notification ka ban kata ya ka kot ka khia ka ban kata ya ka jinglong jingman jong ka mai mariang hambor ko ya rin dia ti la de ong bakum lu ko dol kam ko me sorkar na khlia bakan dapan kala so aya kani ka notification tin kasi tin garu pha se ki ba bat hadin kata khnang bangin yo ya ta ka active participation ha kani ka notification kum bakalong ta la da kin pet wat ni simpor ni atayo ban digest ban puli janai ya kani notification ko bicarong mar ki kintin bagi peran kam kala long highly scientific bat ki long highly scientific bat ki long ru ki kintin ki ba kham ye ki bubun ki beruban batsung thu ti natakadaw ni kwa ba ka sarkar jela kan translate kan upload ya kan nang ba ginyo ya ka positive respond na ki stakeholder here kita ide ki first point of demand ka balai pat na bong ba keeping in view ya ka jinglong kerpang jong ka jongi kum ka jela kan do ka siap nim kwa ban yu i ba kan ni kan notification kan conflict but ki we ki an bat kendo bat setiap kejongi ki baladon lupa ki basna dak sokan sela ki basna skor india ba kuncu ro da jo ki bala sna da de ki responsible per amar mengitip ya ke environment impact assessment kin le lang bat ke social impact assessment ha kalang acquisition process kalong konkuren kali tinat kadau ni la bu ata bat security ki jing pau ba jongi ki jing persya kalong first di ya tu ka strategic interest. What is that strategic interest? Kaya kita ka strategic interest bogdon kamsu ya ka public consultation mangle kat kum kenik environment impact assessment ka umbala dak sarkar ka idon kam ban pendon kam ha ka defend bat ha ka strategic interest umdon kam ban kili ban le ka jingkeli ka long bahatu uranium mining ha ka jela ka juni is a part and parcel jong ta ka strategic interest ng sarkar India kamudon kamsu ban sngap ka views ka opinion ka jong ba hatau kini ki factory ki bahet nasi ki nuclear power plant ki ba la ban seng nasi he chala ka jungi ki de kita ki strategic interest atau kini ki jing pen he ekstrok ba ban facilitate uranium mining ko tulin ka poisa mo thaba ba wa ji ki di pan parcel strategic interest ti kan ni ka strategic interest ni kita ka strategy ka ba maki kim tre shu ban dak lin po ba
kumnu anle kadi ke ba pen bu dum yang ni ki klam ba tai ke kata subject interest but kani kan ding lulap ba khrau ba tak mensau ba ma ba ya cek merun ter jongi bat kumju ru ya ka jelah ibar hoi kila ban penon kam da kani wat ban khlong yang renyap ti kata ka wei ke bang gila bu ya strong objection but sakui ki ba niu i mata khlong ba la fin pet ya jing long ga jing man jong ka parthei mata ka jing jabo ka jing jaklia kumbam umdi ka mariang hajing sya kala don kam ya ka anya da mariang ka bakham klan rilungo pat bakat ba kamariang kanang senjor kat baka khlau kinang senjor kat baki ki wa kinang jabo lanang penjam susu ka anya body work environment assessment kay kita kani ka notification kam strike ya kabalan apa dengan development baka environment kani kalong kano no ka talejur sya kalian jongki businessman kano no ka talejur sya kalian jong industrialist tinggi sengui hab ru am ya kani kan notification kam strike ya kabalan apa dengan development baka environment ya kaba lahikai yang nadu na school ta lahikai bentung ding nadu man sedem ka sarkar ka kentu ya kibreu kini ya ka forest amendment atakar khandai pi siat tangui umrat kem nyos ne rekat kini ki mega project menta ene penduna no kai intention hi menta penyiap tangui pesen ada tip ka forest ka pencitom rekat kini ki project mega project ki dam ki irrigation ki bahe ki construction no ki highway ki bala berkata ya kinong song kini nuclear power plant but kiwi in sure kam kai kalong kai ko long acceptable but kapan lungo kalong ba kumlu kadon ka regularization ni gini ki illegal factory pikat mensua kita don ki illegal factory ki ba set ki ba snai ki illegal factory film ke environment keren ki ki close down mentapat ki lemno ki passive fund kataru kata kajing siu fain kalong tang anda wan makihi ban yathu bapet ni ngala mungkin desa siu ta fain bat sa regularize no kita tik ai kata kan ni ke prevention ni protection ye kini ki brew ki ba violate pi allow shwa ye ki industrialist ki businessman ban pen ken shwa ye kan mariang anda la pen ken pin up eki bakin wan yathu bapet chane ngala pen ken bat hadin kata sa pen scam no ya ta kajing makala ti ka kani kalong ka eki ke bosungsi ke bungin melang pun kadon ka penti ki baki ong bakin fan san hajar sisni pi kidon ki kharkana ki basongdo daki shongdo daki spa kru daki benken san hajar sisni what is the point but in fan san hajar sisni ki kharkana ki badon daki spa daki hajar kru tamdon jumut ran ti sakawiru kalong ba kani ka deterrent factor sane kani ka ji penting ye ki kharkana ban pen sitom ye ki ban kenya ki anjo kamariam kam don shu kam khalan shu kam ong ba ki ban kenya close down kata ni hui kalau sakawai pat ka ba kham pan susi kalong ba ya ka environment assessment authority lani tu ka authority ke ban deal ya lani ya katuru nak kilana pan senjor ya buat ka kimbu shu permanent members ki tu ki members ki la shu mention no tang ki members ki badan jingnang jitim kim specific shu bakin habanding scientist kim specific shu bagi habanding environmentalist hakani ka propose notification ke bagi bu ti halor kini ki dau bat ki norim ki ba nakaliang jongi ngim sung hab nakaliang seng bila pha sa ka ministry bat mila dawa ban withdraw no shwa ya kani ka notification immediately but nalor kata ban in the process but require ban iba ka state government kan translate ya kani ka tersyai kini supaya ba na bakan don ka active participation ha kani ka process but sakawai ka ba susi kalong ba ha public consultation dan ka public hearing what life husni ban pendep ka public hearing ru jenjar on pendep mentalik penduna susu sa ka husni ka jingmut ka jing penduna kalong kenang bagi pajak kinam tip ber kenang bagi pajak bersing bahalang kinam yo por ban organize ya kajing persyak random jimut yu ban hiar naka like husni sya husni kin yo yu dah ka dona husni kajing yo kolong ban prevent ni public will get organized ban hus ani ban pau kajing persyak ya kan ka jing set up di industri ya kan ka jing pendek ya ni ka environment
ya kan ni ga environment impact assessment kini ki katuk ni ki cingai jemut ki jungi kini ki bat nak liang jumu ministers ula penpau yang ni ba ministry haswa bahkan tenmi yang notification uang bakam syam ladon ke jinga slok bat kisar bat kijelah ke India ke federal structure hajing syak di bendan mai jinga slok jong ka ministry bat ki tanat sarkar jong ka forest and environment sarkar celak nu marah ni rekam syam ladon bat nakaliang juuru ada ong ba nomor bahkan ni lali marwai dengan ministry ya kini ki view ya kini ki suggestion ya kini ki opinion ki ba nakaliang ki stakeholder ki laai pun sabha ni support dengan ministry ban posu ban view ki ka bentak ka bakhadu ku ban nakaliang jong ni ki choisi ba ban tentu ling ba jong ki nuthok bor berang kolong ba kani kalong si benta jong ka consultation na dengan public hearing ke ba lada ki bun ki nong persya ka sarkar ka lakon bro yang kentu ya pi baro kila lada ki diseng bahalang ki dor marsinong ki riusimet ba suha ban ai ya ka objection ni jong pi suha ban tho syaka ministry ban penpau ban alis na ka jela ka jongi na ka cek tu trip ka jongi ni don ki jong persya jur ya kan ni ka notification kila pembi